Mynta te ngin ïa poi sha kawei pat ka phang mo. Paralok parajor. Sha phang u Sohthiang bad u Sohjew. Hangne ka wan ka jingkylli. Kaei kata constituency hapoh Meghalaya kaba ïoh ban bam sohthiang? Ba bang haduh katta katta bym lah shuh ban ong. Ka jubab ruh hap ai ma nga hi mo. Kane dei ka pharshi mo paralok. Dei tang ka Nongkrem kaba ïoh ban bam utu u soh uba thiang bad ba bang shisha. Ym dei ruh kum ma ngi shane sha War. U tang shu mih utu u soh ha u ding. Wut wut ngi leit khait. Ngi ïa khoh, ngi ïa khleh bad mluh bad soh mangkin. Ynda la dep te, khie sa ka strik, ki ong acid. Suh sa ka sner. Ha ka jingjar. Haba kumne te phim jaw thiang ruh mo ïa utu u soh Nongkrem. Nga te marwei nga jaw thiang te utu u soh. Te haba mut ban leit pan ruh kim ai re. Ba ong tang uwei u symbai te mut leit pan symbai ong tang uwei. Ym don artylli u symbai. Tang uwei u symbai uba ngi thung hangne. Te lada u bun tylli ngi lah hi ban ai ïa phi. Tang ba dei tang uwei te leh kumno. Te ha kane ka dur te sa tang ka ak da bul kein. Kumba kiti actor hapoh film, hapoh Bollywood. Sa tang ka ak da bul ban ïoh ban une u symbai soh jong i Nongkrem. Ta phi mut uei utu u soh ki Nongkrem utu uba thiang ba bang bha. Dei kato hin ka skim MLA 250 klur ba ai u Bah Ardent. Uta kein u soh. Ma ki ki la khait u soh ynda la dep thep vote. Ma ngi pat ngi khait u soh shuwa ban thep vote. Sngewthuh. Sngewthuh bha ïa kane. Naduh mynta sngi phi dei ban long kum i Nongkrem. Ban long shuh kum mynshuwa. Mynshuwa ngi khait u soh shuwa ban thep vote. Ynda ngi thep vote ngi ïa bam u soh uba kthang kein. Ban khlieh u soh marit, u mluh, ïa bam ynda la dep bam te. Khie sa ka strik. Ka ïap man im kumto. Sa pyrkhat bha. Mo. Bad kumjuh ruh nga ong. Kito ki briew kiba ïa beiñ ïa u Bah Ardent ha kine ki sngi ba la dep te ban ym beiñ shuh ïa u. Phi ong yn leh aïu Bah Ardent. Pli, yn leh aïu. Um ïoh ei ei ban ai ïa ki briew kumne kumtai. Phi peit nong mynne, mynta phi ïa peit nong. Kumno leh u Bah Ardent. Phi pyrkhat kein kumno phin leh. Sa pyrkhat bha kumno phin leh. Sa puson bha kumno phin kren ha ynda la dei ka por MDC kumno phin ïalap election. Don tang lai tylli ki mat phin ïa kren election. Kita ki lai tylli ki mat phi la sngewthuh kiei kita ki mat. Ha phin ïa kren. Ban kynthoh ïa u Bah Ardent uba long kumne kumtai. U leh kumne kumtai. Sa pyrkhat bha. Tang kane kawei ngan ong ïa phi. Shisien ba la ïa kynthoh ïa u briew uba ibit da U Blei. Phi kynthoh ïa ka party kaba tieng ïa U Blei. Phim poi shano shano re. Phim poi re. Pyrkhat bha. Shuwa ban poi kane MDC mo pyrkhat bha. Lada phi kynthoh bakla ïa u briew uba tieng ïa U Blei te. Shano shano phim poi re ka ym don kam na kata ka 150 jong phi. Ha khmat u briew. Mo khublei shibun. Ngin ïa kynduh pat ha kawei pat ka sngi. Ha u Prah bit.